U Blei kaba nga don ban buh kum ka nongrim jong ka jingïasyllok lang hapdeng jong ngi ha kane ka step ka long ïa kaba ngi lah ban shem na ka kitab Amos ka lynnong kaba 5. Bad nga kwah ban wanrah, ban ïa pule, ban ïa puson, ban ïa pyrkhat lang ha kane ka step tang kawei ka dkhot, ba kata ka dei ka dkhot kaba 4. Ka kitab Amos ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 4 ka ong kumne: Naba kumne u ong U Trai ha ka ïing Israel, to wad phi ïa nga te phin im. Naba kumne u ong U Trai ha ka ïing Israel, to wad phi ïa nga te phin im. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei, bad lada ngi pule na ka kot ba phareng, Good News ka ong, "The Lord says to the people of Israel, come to me and you will live." Kane ka long ka ktien ka jong U Blei, bad ka bynta ka pdeng jong ka jingïasyllok kaba nga kwah ban wanrah hapdeng jong ngi lang ha kane ka step ka long kaba wad ïa ka jingpynim. Ngin ïa leit ha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa u jong ngi uba ha bneng, ngi wan ban dem khrup ha ki slajat kiba khuid bad kiba kyntang eh ki jong me, ban ainguh ïa me, A U Blei, namar ba me long U Blei jong ngi. U Blei uba la ryngkat bad ngi ha ki por baroh bad kyrpang eh ïa la jong ka Synod Sepngi, A U Blei, ha kaba ngi la ïaid ïa ka jingïalynti ka jong ka lyngba kine ki 22 ki snem haduh mynta ka sngi. Ngi ai ka burom sha me halor ki jingbha baroh kiba me leh halor jong ngi. Ngi ainguh ïa me ha kane ka step, kane ka sngi, ba nalor ki kam kiba ngi la ïoh ban pyndep lyngba kine ki sngi, kine ki taïew, me la shah sngewbha ban pynlum lang ruh ïa ngi kum u paidlang ba la siewspah u jong me, uba la wan na ki dong na ki lad, kylleng ki jaka, la ka long napoh ki bor ki sam jong ka Synod Sepngi lane ki lad ban don kiba shabar jong ka. Ha kaba ngi ïoh ban ïalum lang ha kane ka madan ban tei ïa kane ka duwan jong ka jingmane, ka jingshakri bad ka jingpyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me. Me ïa u jong u paidlang u jong me, ngi long ki briew kiba thylliej suda, ngi wan hangne, ngi don ka jingangnud ban ïohi na me. Hooid, haba ngi kren ngi puson ïa ka jingshisha ka ktien ka jong me, me ngi long ki briew kiba dap da ka jingtlot. Ngi long ki briew kiba lyngkot ka jingmut jingpyrkhat. Ngim lah ban sngewthuh ban shemphang ïa ka jingkhraw bad ka jingmaïan ka ktien ka jong me. Hynrei ngi duwai men kyrkhu ïa ngi ha kane ka por, A U Blei. Kyrshan bor ïa ngi, long ryngkat lem bad ngi katba ngi dang ïasyllok ka jingshisha ka ktien ka jong me. Kren ha u jong u paidlang u jong me ïa kaei kaba me don ban kren. Ha ka kyrteng ka U Jisu ngi nguh ngi pan. Amen. Kumba nga la ong, ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban wanrah kum ka nongrim jong ka jingïasyllok lang hapdeng jong ngi ha kane ka step ka long na ka kitab jong u Amos ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 4. Mynta ngin ïa peit khyndiat uei u Amos. Katba kum kane ka ktien ka jong U Blei bad na kane ka kitab jong u Amos hi ïa kaba nga la pynsngew. Lada ngin pule na ka kitab naduh ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong hi, ka la ïathuh ha ngi ba u Amos u long uwei na ki nongap langbrot jong ka Tekoa, kaba dei ka shnong rit kaba don hangtai ha Jordan, bad kaba don ruh kumba 6 miles na Bethlehem, bad kumba 12 miles pat na Jerusalem, ong ki nongbatai. Nangta la ong ba nalor ba ka kam ka jong u ka long kum u nongap langbrot, hynrei kajuh ka por u Amos la ong u long ruh u nongsumar briew dombur. Ba kata ka long lyngkot shaphang jong u. Mynta ngin ïa peit khyndiat mano ba la thoh ïa kane ka kitab ka jong u Amos. Ïa ki kitab ka jong u Amos la ïathuh ba la thoh ïa ka da u Amos hi uba dei u minor prophet, ba la thoh ïa ka na Bethel ha ki snem kumba 785 eiei ha shuwa jong u Khrist. Ha ka jingshisha u Amos, kumba nga la pynsngew bad kumba ka ktien ka jong U Blei ka dei kitab hi ka ïathuh ïa ngi. Ha ka jingshisha um shym dei satia uta uba la wan na ka ïing ka sem. Um shym dei satia uba la ïoh ïa kata ka jingïar pateng nangno re nangno ban long u prophet lane u nongïathuhlypa u jong U Blei. Hooid, um shym dei ruh u briew uba kum nga pastor mynta ba nga ïeng hangne, ngam artatien ban ong ba dei lyngba ka jingpyndep ka jong nga ha ka jingleit pule theology ka pynlong ïa nga ban long pastor. Bad kumjuh ka dei para pastor baroh bad ki professor ruh. Ha kaba ngi long pastor, kata ka dei ka jingshisha, namar ngi la ïoh la ki jong ki training ki jong ngi ha la ki jong ki jong ki jaka kiba pher bapher. Hynrei haba ngi kren shaphang u Amos, ngi shem ngi lap ba u long uta u bym shym la ïoh ïa kano kano ka training kaba kyrpang. Ban da leit training kyrpang khnang ban long u nongïathuhlypa u jong U Blei. Hynrei kaba sngewtynnat bad kaba sngewphylla pat ka long ba wat la um shym dei satia uta uba la ïoh ïa ka training kumba long ba ngi kito kiba la leit sha ki training bapher bapher, pynban U Blei u la pyndonkam ïa u. Bad u la khot ïa u ba u long u nongïathuhlypa u jong U Blei. Ban long u nongïathuhlypa uba kyrpang ïa kaba U Blei u la khot kyrpang ïa u ban leit ban ïathuhlypa ïa ka jaitbynriew Israel ha kata ka por. Bad katkum ka jingshisha la ïathuh ruh ïa ngi ba ka por ka long ruh ka por jong ka jingsynshar jong u syiem Josiah, u syiem Judah, bad u Jeroboam uba ar, uba dei u khun jong u syiem Joash. Kata ka long lyngkot shaphang u nongthoh bad ka por ha kaba la thoh ïa kane ka kitab. Mynta ngin peit khyndiat ïa ka jinglong jingman jong kane ka jaitbynriew Israel ha kane ka por. Ha kane ka por la ong ba ka jinglong jong ka jaitbynriew Israel kata lada ngin phai naduh ka liang jong ka niam ka jingngeit. Lada ngi phai ha ka liang ka imlang ka sahlang, lada ngi phai ha ka jingïadei para briew, i kumba kiei kiei baroh kim shym long satia kumba ka dei ban long. Ki don ha ka jingshongpher. Ki don ha kata ka bynta kaba U Blei haba u peit u khmih bad u ïohi um sngewbha satia. Ïa kata kaei ka jinglong kaba kane ka jaitbynriew Israel ka long ka man ha kata ka por. Ki khun Israel ong long kata ka por ka jingim ka jong ki ka long ba bunsien ki khlem ïabeh ban wad tang ïa kiei kiei ki kam thala. Ki leh ban beh sha kiei kiei ki jingsngewbha pyrthei. Kiba long ki kam kiban lam sha ka jingjot jong ka jingim ka jong ki ban ïa kaba wad ïa kaei kaban pynsngewbha ïa U Blei. Kata ka long kaei kaba ki khun Israel ki im ki long kata ka por ba dei ruh halor kane ka nongrim. Halor jong kane ka jingshisha kaba pynlong ïa U Blei ba un khot ïa u Amos ban pyndonkam ïa u ban leit sha ka jaitbynriew Israel bad ban khot ïa ki ba kin phai ban wad ïa nga, u ong. Ong U Trai ba U Blei, to wad phi ïa nga te phin im. Mynta lyngkot ngin ïa peit ha ki katto katne ki bynta kaba ngi lah ban shem katkum kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga la ïoh ban pynsngew hapdeng jingïalang ha kane ka step. Kaba nyngkong ka long, ngin ïa peit shaphang kane ka bynta kaba ong to wad. Haba ngi kren shaphang kane ka bynta, ngim lah ban len ban ong ba ngi im ngi ki briew ha kane ka pyrthei, kata naduh ki khynnah kiba dang rit haduh kiba la san ki rangbah, ba ka long ka jingim kaba wad. Ngam artatien ban ong ïa kane ka jingshisha. Bad haba wad, ka dei ruh ban don ka daw, ka dei ruh ban don ka jingthmu ha lyndet jong ka. Kan ym lah ban long ban shu wad khlem jingthmu, khlem daw, khlem jingmut. Hynrei ka dei ban don ruh ka jingthmu kaba khraw ha lyndet jong ka. Kum ban shu ong lyngba ha kane ka por, kum kaba wad. Ngi ngeit, nga sngewthuh, ngi sngewthuh ma ngi iwei pa iwei, mynne mynsiem haba ngi sah lang ha ka kamra kaba ka balang ka la pynbeit bad jong ngi ruh, iwei pa sor hi la kum buh bakla ïa kane ka badge. Kane ka badge ba la ai kyrpang na pdeng ki pastor, ka la pynlong ban shim por. La jan sa kynta ban khura ban wad. Wad ïa kaei ka badge, bad balei ban wad? Balei ym ong ka mat ïa dep shato, ka mat ïa jah shato? Hynrei leh em, dei ban wad, dei ban wad ïa ka ban shem. Nang ban ïoh ban pyndonkam ha kane ka jingïaseng. Kaba wad, kaba mut kaba thew ban wad ïa kata ka tiar kaba la jah, kaba la sakma noh na kata ka jaka ha kaba ngi la buh bad kaba ka dei ban don. Kaba wad ïa ka jingnang ka jingstad, kaba wad kam wad jam, kumba ka jingsngew ngi kren ha kane ka sngi. Kaba wad jingïarap, kaba wad dong wad daw, kaba wad ban ïoh ïa ka nam ka burom, ïa ka jingsuk, ïa ka jingmanbha, kaba wad ban shem ïa kiei kiba thymmai ha ka jingim ka jong ngi. Ban ngi lah ban ong hapdeng jong ngi paidlang kat une, nga ngeit ki don ruh bun ki samla shynrang ba kynthei kiba ngi lah ban ong ka jingwad life partner ruh ka dei kawei na ki bynta hangta. Kaba wad, kata ka long ka bynta kaba nga sngew ban ong, kaba ngi lah ban sngewthuh halor jong kane ka bynta, ba la ba ngi pule na ka ktien ka jong U Blei, kane ka ktien wad la pyndonkam kumba 220 sien ha kane ka ktien ka jong U Blei. Bad ki katto katne ki bynta kiba nga shu kwah ban wanrah ka long kum kato ka jingwad jong u nongpynlangbrot ïa ka langbrot kaba la jah, kaba la sakma noh na ka sem ka jong u. Kaba wad jong kato ka riewkynthei ïa ka suka kaba la jah noh, ïa kaba la kren da U Trai Jisu ki pharshi, katkum Gospel Lukas ka lynnong 15, ngin shem ngin lap na ki dkhot kaba nyngkong haduh 10, ka ïathuh ïa kumta. Hooid, kaba wad soh na u dieng soh dymbur, kaba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, kaba U Trai Jisu ruh ka por u wad soh na u dieng dymbur, katkum Gospel Lukas 13, dkhot kaba 6 haduh 9. Kaba wad ïa ka hima U Blei bad ka hok ka jong u, Gospel Mathaios 6:33. Ban ruh u Amos u ong ha kane ka lynnong hi kaba 5 ka dkhot 14, u ong kaba wad ïa kaba bha, te ym ïa kaba sniew. Bad shibun kaba ngam da don por ban jen lut hangne, hynrei kaba shu wanrah ïa kato kane ka bynta ba ngin sngewthuh halor kane ka bynta kaba ka ktien ka jong U Blei bad ka nongrim kaba nga wanrah ha kane ka step hapdeng jong ngi u paidlang. Kumta ha kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei kaba nga la pynsngew, to kaba ong to wad phi ïa nga te phin im. Ngi lah ban kylli kaei mo ka daw kaba pynlong ïa U Blei lyngba u Amos ban khot ïa ki khun Israel ha ka por ba long ban wad ïa U Blei. Lane ka jingim kaba kumno ba ki khun Israel ki im ha ka jingïadei lem bad U Blei. Long ba ka por ka jingsynshar jong u syiem Jeroboam uba ar. Bad hadien ba u syiem Joash u la jop thma pyrshah ïa ki Syria. Ha kata ka por ki ju wan ïar thma ban lute ïa ki nongbah jong ka hima Israel. Kumta lyngba kata ka jingjop thma u syiem Jeroboam Bar, ong ka jingïathuh, ba u ïalad ban pynïar ïa u pud u sam kumba long ki bun ki ri ha ka pyrthei. Haba ki jop thma na kano kano ka jingïaleh, ka long ban pynïar ïa ki pud ki sam, ban kurup ïa ki jaka ïa kiba la ïoh ban dakhol hadien ba la jop ïa ka thma lane ka jingïaleh. Ha kaba kumta la ong lyngba kane ka la pynlong ïa ka Samaria bad kiwei pat ki shnong kiba kham heh ban dien mih shibun kiba riewspah, kiba don phew, kiba don spah, don phew, kiba pynïaid ïa ka khaïi ka pateng bad kiba airam aishah ryngkat ka sut. Long ha kaba kito kiba shim ram ki dei ban siew pat sha ki. Ka don kaba kum kata ka jingleh ha kaba kito kiba riewspah ki airam ïa kaba kito kiba rit kiba ria lane kiba shim ram ki dei ban pynphai pat ha ki. Hangne ka por la ong ba ka nongbah Samaria ka la man long ruh ka jaka pdeng jong ka khaïi ka pateng. Bad kumta ruh bun na kiba riewspah bad kiba khraw, kiba tri, kiba don ka bor, ki shong shnong ha kane ka jaka. Bad ka jingthmu ka long kumno ban pynïaid ïa ka business ka jong ki ha kane ka jaka. Kane kajuh ka rukom ka jia ka long, ngim lah ban nang shisha haba ngi phai wat la ka jong ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Kyrpang eh ïa ka nongbah Shillong ka jong ngi ha kaba ngim lah ban len, lada ngi phai ha ka liang ka business, ngin ïohi ba ki bun ki bynta la capture ïa ka business, ïa ka khaïi ka pateng, la pynïaid da ki nongwei kiba riewspah bad kiba khraw bor. Hynrei long shuh shuh na ka por ba wat la ka jingdon jong kita kiba riewspah ha kawei ka liang, sngew ba kumba ka nang ai, kan long ka burom na ka bynta kiba duk kiba rangli ba ki nang ïoh ïa jingïarap ïa na ki. Hynrei la ong ba ka jingdon jong kiba riewspah bad khraw bor ka la pynlong pynban, ka don ka kaba sngewsih ban ong, ka la wanrah pynban ïa ka jingma kaba khraw ïa ki trai shnong, ki trai muluk kiba shong shnong ha kitei ki jaka. Bad ruh ym dei tang kata, kaba pyntroiñ ruh ïa ka jinglong jingim, khamtam ha ka jingngeit, ha ka jingshakri ïa U Blei. Bad la ong shuh shuh ba kata ka rukom im pahuh jong kita kiba riewspah, kiba im khlem jingpyrkhat na ka bynta kiba duk kiba rangli, ka pynlong ba don bun na kiba duk kiba don tang khyndiat ka jaka ka puta. Ha kaba ki leh kumno, la ong ba wat la ki don khyndiat, ka jingdon khyndiat jong ki, ba ryngkat ka jinglong duk ka jong ki, ka pynlong ïa ki ban shim ram na kine kiba riewspah riewphew, ban shim ram khyndiat pa khyndiat na kita kiba riewspah, bad da kaba buh bynda ïa ka jaka ba ki don. Kumta da kata ka rukom la ong suki pa suki, kita kiba riewspah shisyndon ki la ka long trai shnong, ngi mut ban ong ki la ka long trai noh halor jong kita ki jaka ki puta jong kiba duk bad kiba rangli. Ha kaba ki trai jaka ki la ka long noh tang ki mraw hapoh jong ki. Ka la jia shisien ba katba nga dang shongkai bad ïathuhkhana bad kawei ka longkmie kawei ka jaka, ba kata ka jingïathuhkhana i la ïathuh ïa ka jingdon jong i ïa shibun ki jaka ki puta. Bad ba nga kylli kumno mo i ïoh ïa kata ka jaka, o i la ïathuh ba ba nyngkong eh ka long ba ki don ki briew kiba pan pisa na i khyndiat pa khyndiat. Bad kata ka khyndiat pa khyndiat la ong ba ka la pynlong pynban ba kita ki briew kiba shim lane pan pisa na i, kiba plie, kim lah shuh ban pynphai pat ïa ki pisa. Bad ha kaba khatduh kim banse ban ai noh ha i ïa ka jaka kaba ma ki ki don. Ïa kaba kum kane ka rukom, ïa kaba kum kane ka jingleh, nga ngeit ba ki don blei, ki don kyrhai ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta, kiba shim kabu na kiba duk kiba rangli lyngba ka jingairam aishah ka jong nga ka jong phi, la kano kano ka dur, ha la kano kano ka rukom. Ngim lah ban len ba ki don hangne hangtai. Nangta shisha ka por jong u Amos long ba ki riewspah ki don ruh la kita ki jong, la ki jong ki ïing shongtlang bad shonglyiur. Sa mutdur kaba kumno kata ka ïing ban shong myntlang bad kaba kumno kata ban shong mlyiur. Lehse ngi la mutdur ba haba khriat hap la shong ha ki ïing lyiur ma kham sait. Bad ha ka por shit shong ha ki ïing tlang khnang ba kan ïarap ban pynjah shit. Lehse kata ka long tang ka jingmutdur ïa kaba ngi lah ban sngewthuh hi. Tang ba la ong ki don la ki ïing shongtlang bad shonglyiur ruh. Hooid, ki da im pahuh, ki da dih pahuh bad leh ïa ki kam sngewbha ba har rukom. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba ka pisa pilain kaba kita kiba riewspah, kiba don, kiba em, ki leh pahuh kumta, la ong ba kam dei pat ka pisa kaba mih na ka umsyep ka jong ki, na ka kamai kajih kaba ma ki hi ki kamai ka hok ka jingshisha. Hynrei la ong ba ka dei ka pisa bymhok, kata lyngba ka jingkhrong palat ïa ka khajna. La shim palat pud ïa ka khajna na kaba dei ban long, na kaba dei ban shim. Nangta la ong da kaba leh jubor ïa kiba duk, kiba rangli, kiba plie, kiba la long shisha ka jingbankhia bad ka jingbanbeiñ na ka bynta jong ki. Kaba kum kane ka jingleh bad jinglong ki briew, nga sngew ban ong ba kam shym la jia tang ka por ka jong u nongshulpa Amos. Hynrei ki jia bad ki long ruh haduh ki sngi ki jong ngi kiba mynta. Ha kaba kat shaba phai, haba ngi ïa shalom shaneng, ngi ïa sngew ïa ka jingud jong ki bun ki balang. Bad khamtam eh ïa kito kham duna ha ka kamai, ha ka kajih, ha ka bylla ka sngi ka jong ki, kiba ju im ja tang da kaba kit maw, tang kaba rep ka riang, da kaba kit maw kit shyiap bad kumta ter ter. Hynrei mynta kine baroh kim da long laitluid shuh ïa kaba kin ïoh ban kamai lane ban bylla laitluid ïa ka kam ka jong ki ha kine ki sngi. Nangta long shuh shuh ba ki khun Israel ha ka por ba wan U Blei kaba ngi tip, um hadien ba la pynlait mraw ïa ki na ka kti jong Pharaoh nangta na Egypt, U Blei um shim ïehnoh ïa ki. Kata naduh ba dang don ha ka jinglong mraw ha Egypt, ba ka jingshah jong u syiem Pharaoh. Bad haduh ba ki la mih noh na Egypt bad ban ïaid ruh ïa ka jingïalynti kaba jlan, ban jam ruh ïa ka duriaw basaw, ban ïaid lyngba ïa ka ri khlaw kaba la shim por, ong ka ktien ka jong U Blei, kumba 40 snem. Ka jingïaid lynti kaba jlan haduh katta katta. Lyngba kine ki snem lang ba ki khun Israel ki la ïakynduh ban mad ïa shibun ki jingeh. Ki la ban mad ïa shibun ki jingjynjar, ki jingïaleh, ki la ban mad ïa ka thngan, ki la ban mad ïa ka sliang. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba hapdeng kita ki jingeh baroh ka long ba U Blei um shym ïehnoh marwei ïa ki. U Blei u don ryngkat lem bad ki. Um shym ïehnoh ïa ki, hynrei u la ïalam beit ïa ka jingïaid lynti ka jong ki, ha kaba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, u la long u riewshad mynsngi, u riewshad lyoh mynsngi, bad u riewshad ding mynmiet. Ong ka kitab Exodus ka lynnong kaba 13. Yn pule naduh ka dkhot kaba 17 haduh kaba 22. Hooid, kumba ngi tip, u la pynbiang ruh ïa ki donkam ki baroh. Um shym pynshah thngan sha shiliang ïa ki. Hynrei wat hapdeng kita ki jingpynbeit pynbiang, hapdeng ki jingdon ryngkat ki jong U Blei, kiba U Blei um shym ïehnoh ïa ki, kaba sngewsih ka long ba hapdeng ki jingkyrkhu kiba U Blei u la leh, u la pynïoh ïa ki. Pynban ki khun Israel ki la phai dien ba lyndet noh ïa U Blei. Ba na ka jaka ban mane ïa U Blei, ki mane pynban ïa ki blei Baal, ïa ki Asherah, kiba long ki blei thala, bad ruh kita ki blei kiba pynskhem, ki blei thaw jong kane ka pyrthei. Ki lyndet noh ïa U Blei ha kaba ki mane ïa ki blei jong ki nong Kanaan. Hooid, lada phai sha ka jingmane blei, long ba kim ju pep ban ai ka jingkñia jong ki sha U Blei, ban leit ban pyndep ki niam ki rukom ki jong ki ïa ka jingmane blei da kaba leit sha ki duwan ba la pynïeng ha Bethel, ha Gilgal, ha Beersheba bad kiwei kiwei de. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ka dur jong ki pat ka jngai jngai na U Blei. La pyndap ïa ka dur jong ki tang da ka jingsarong, da ka jingsngewkhraw, da ka jingsngewheh, sngewhangame. Bad kaba kum kane, nga ngeit ba ka jia ba ka long wat ha ki sngi ki jong nga, ki jong ngi ba mynta ruh. Ha ka bunsien ka jingsngewsih Blei ka jong ngi, hooid, ngi ainguh ïa U Blei, katne ngi don ïa u paidlang ba la siewspah ban wan ban shakri lang ïa U Blei, ban mane ban sngap ïa ka jingshai ka ktien ka jong U Blei. Hynrei kum ki briew ngim lah ban len ba bunsien ha ki longbriew ka jong nga ka jong phi, ba ka jingim ka jong nga ka jong phi man la ka sngi ki long ki bym pynsngewbha ïa U Blei. Namar balei? Namar ba ngi kham ïabeh, ngi kham sngewtynnat ban im ban leh ïa kaei kaba ka pyrthei ka leh, ban ïa kaei kaba pynsngewbha eh ïa U Blei. U Apostol Paul ha ka shithi Rom ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2 u ong, bad wat pynsyriem ïa lade kane ka pyrthei. Hynrei to pynkylla dur noh ïa lade keiñ da ka jingbthymai ka jingmut jong phi, khnang ba phin ïoh tip kaba kumno ka long ka mon ka jong U Blei, kaba bha bad kaba pynsngewbha eh bad kaba janai de. Hynrei wat la ngi long kita ki Khristan, mynba kajuh ka por kumba la ong, ngim lah ban len ka jingshisha ba la jan man ki jait tamasa jong kane ka pyrthei. Ki kam sngewbha ba bun jait kane ka pyrthei. Ba dei ma nga, dei ma ngi, kita ba la kam ïa lade ba ngi long Khristan kiba tur ha khmat ha khmat ban leh ïa ki kam ki bym dei, ki kam kiba kiwei khamtam eh kita ki kum ban ngeit ki ïoh ban kynnoh, ki ïoh ban kynthoh ïa ka jingleh bym dei. Bad ka bym shym khmih lynti ei ei na nga na ngi ki Khristan ki khun ki jong U Blei ba ngin leh ïa kiba kum kita. Kiba long kajuh ka por ki kam kiban pynjah burom ïa ka jaitbynriew, ïa ka balang, bad khamtam eh kiban pynjah burom ïa U Blei ha khmat ka pyrthei. Ka la jia shisien ha kaba nga la ïoh ban ïashongkai bad uwei u paralok, shisha u paralok um pat long Khristan, hynrei nga shu sngewtynnat ban ïashongkai lem bad i ha kawei hi jaka hangne ha Shillong hi. Bad kata ka jingïashong ïathuhkhana, une u paralok u long kajuh ka por ba smat bha, leit khwai dohkha. Bad u ïathuh ïa nga ba u don shibun ki paralok Khristan kiba ïasmat leit khwai dohkha. Hynrei tang kawei u ong ba kawei kaba ngam da sngewtynnat eh ba leit khwai dohkha bad ki paralok Khristan, hangta nga la kem ktien nga ong, balei mo phi ong kumta? U la ïathuh ïa nga, i la ai ka jubab kaba u ong kumne, ma kaei kaba ngam sngewtynnat ka long ba kine ki paralok Khristan haba leit khwai dohkha kumta, mar ïa poi ha um lane ha wah, Ha jaka ba kin pynbeit, kin pynbeit pynbiang lane kin bun kam ban pynleit ïa ka jingmut ha kaba khwai dohkha, pynban ki pynbun kam ïa lade ka bam ka dih ban ïa bdih sngewbha. Ba kata ka jingkren jong u paralok katno ka la ktah ïa ka jingsngew ka jong nga kum Khristan. Hei ho, namar kata ïoh don mano mano na pdeng jong ngi ruh, lehse ki long briew ka jingtlot jingduna ka jong nga jong phi. Mynno re mynno, hangno re hangno, lehse ngi la im kumta ha kata ka jingtlot ka jong ngi, ha kaba da ka jingleh ka jong nga, ha ka jingba ngan sngew lade, hooid nga la sngewkhlaiñ ïa lade. Haba nga ïoh ban leh kumta, pynban to tip ba don kiwei pat kiban rkhie beiñ ïa nga bad ïa phi. Ka long namar kata kaba donkam ïa ngi kumno ba ngin wad bad ban phai sha U Blei. Nangta la ong ba man ki jait kam baroh ki don sa tang kita ki jingleh thok. Ha kane ka por ka jong u Amos, ka jingleh ki khun Israel, ka jingleh bor, ki kam be-aiñ, ka jingban beiñ da ki riewspah kiba duk, ka long haduh katta katta. Ha kaba ka hok bad ka jingshisha kam ïoh jaka shuh ha ka imlang ka sahlang, bad khamtam eh na ka bynta kiba duk kiba rangli. Ïa ka jingdawa jong kiba lui lui bad kiba duk ban ïoh ïa ka hok, ym don shuh mano ban sngap ban shahshkor. Kiba la long tang kum ka jingdawa ha ri khlaw kynjah. Oi, ka hok jong ki, ong Amos, ba la die noh na ka bynta ka rupa. La pynsongdor tang ryngkat bad ka rupa ïa ka hok ka jong kito kiba duk kiba rangli. Nangta shisha la ong ïa ba duk tang na ka bynta shijur ki khulom. Ngi don da kaba burom pastor ngi ba smat bha mynne, ngi kynduh la ai khulom ïa nga. Ngam da tip haduh katno ka dor ïa khulom ki, ka dor wei wei, khamtam kiba rem dor. Hynrei la ong ba ïa ba duk la pyrkhat tang shijur ki khulom. Pyrkhat seh ïa kata. Kaba kum kata ka jinglong jingman jong ki briew da ka por ka jong u Amos kaba ki briew ki leh. O, ïa ka lynti jong kiba lui lui la pynbakla noh, ong u Amos, ka kitab jong u ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 6 bad kaba 7. Kiba long ki jingleh kiba ym ïahap. La ka long ka jingïadei para briew bad khamtam eh ka jingïadei bad U Blei. Ha kane ka sngi nga sngew ban ong ba kaba kum kane ka jingleh ba kam shym long shuh da ka por ka jong u nongshongkha Amos. Hynrei ki jia ban long haduh kine ki sngi ka jong ngi mynta ruh, ha kaba ngim lah ban len ban khlem da ngam donkam ban da jer hangne, hang ba ki don hangne hangtai. Kiba thap ban pynbakla noh ym tang ïa kiba lui lui, hynrei wat ki sngi bad ka jingbuh beit ka jong U Blei na ka bynta ki briew kiba long ki jingthaw kiba kordor jong U Blei. Ha kaba ha ka jinglong briew ka jong ngi, ngi klet bad ngim nang ban pyndonkam, ngi pyndonkam bakla bad ngim nang shuh ban burom ban ñiewkor wat ki sngi kiba U Blei u la buh beit ha ngi ki briew ba ngi im ha kane ka pyrthei. Kumta ka jaka ban pyndonkam hok ha kaba mane ïa U Blei, ngi pyndonkam bakla bad pynlut ki sngi ka jong ngi ha ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Ban ngim lah ban len ïa ka jingshisha, lada ngi phai ka jinglong jingman ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi ruh. Ngim lah ban len ba ki don ki program la ka dei kiba la pynbeit da ka sorkar, ha kaba ki don ki program kiba ka sngi U Blei ki ïaid la ka ïaid ïa ki jong ki program ki jong ki, la ka long ki kam sports, la ka long ki kam interview, la ka long ha kino kino ki program la pynbeit. Ha kaba ka jingshisha kum ka ktien ka jong U Blei, ym dei ba shu ong ma nga nangne. Hynrei ka kitab Genesis ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 2, kaba 3 ka ong bad ka pynkynmaw ïa ngi ba ka por ba U Blei u pynlong ka pyrthei, u la pyndep ha ki sngi, bad ka sngi kaba hynñiew kaba ma nga ma ngi katne u paidlang ba la siewspah jong U Trai. Ngi don ïa ka sngi katne ka long ba ngi ñiew ïa ka sngi ba ka long ka sngi ka jong U Trai. Namar balei? Namar ka long ka sngi kaba la pynkyntang khuid ïa ka, ong la ka ktien ka jong U Blei. Kaba U Trai ba U Blei u la pynkyntang khuid ïa ka. Kumta ba U Blei u ïohi ïa kaba kum kane ka rukom im, kane ka rukom leh jong ki khun Israel da ka por kaba ki pynkheiñ ïa kiei kiei kiba U Blei u la buh beit buh ryntih na bynta ka jingim ka jong ki. Ki jingleh ki jong ki la ong ki la pynsngewsih ïa U Blei. Kumta U Trai ba U Blei lyngba u Amos u khot ïa ki ban wad ïa ka jingpynim ka jong u. Da kaba ngi nang ban ïakor ruh ïa kiei kiba U Blei u la buh beit buh ryntih na ka bynta ka jingim jong ngi kum ki briew ha kaba ngi im na ka pyrthei. Kawei ka bynta kaba nga kwah ban ïa pynlyngkot ka dei kane ka jingpynim. Kaei ka jingpynim? Ka jingim ne ka jingpynim ka long kata ka bynta kaba ym lah satia ban thied ne ban ïapeiñ ïa ka da kano kano ki tiar kiba rim dor katno katno jong ka pyrthei. Ka long ruh kata ka bynta kaba ym lah satia ban ïoh nangno nangno. Hynrei lait tang na U Blei hi. Dei U Blei uba long ka tynrai jong ka jingpynim. Ong ka Salm kaba 3 ka dkhot kaba 8, Jonah 2:9, bad ka kitab ka Samuel ka lynnong 11, 13 ka dkhot. Kaba ong ba dei U Trai ba pynlong jingpynim ha Israel. Bad kaba long ruh ïa nga bad ïa phi. Dei ma u ba ai bad pynïoh ha ngi ïa ki baroh kiba kynthup na ka jingim, bad dei ma u ba don ka bor ban shim noh ïa ki baroh kiba ngi don kiba kynthup ruh ïa kane ka jingim ka jong nga ka jong phi ha kane ka pyrthei. Hynrei ki long briew ka jingbunsien ngi long kumba long ki khun Israel kiba wan ba U Blei kyrkhu eh ka jingim jong ngi. Pynban ngi sngew ba kiei kiei baroh ngi sngew kumba ki shu long hi man hi. Ngi klet ba dei U Blei ba kyrkhu ïa ka jingim jong ngi bad uba ai ruh ïa kane ka jingim kaba ngi lah ban im, kaba ngi lah ban ïaleh, ban ïalum lang, ban ïashakri lang ïa ka kyrteng ka jong U Trai ba U Blei jong ngi. Hynrei ka jinglong briew, ka sait long briew, ngi klet ban leh ïa ka mon ka jong u. Bad bunsien ngi kham sngewbha ban wad ban mane ïa ki blei thaw blei chalai ka pyrthei ban ïa kaba wad ïa ka jingmyntoi ka jong U Blei. Ki para bangeit baieit ha U Trai Jisu, ngi im da shisha ki sngi ba la jan uwei pa uwei na ngi bun kam bha haduh katta katta. Ba kata ka jingbun kam ka jong ngi ka pynlong ïa ngi ngim don por shuh ban ïakren ban ïakhana. La ka long ha ïing na sem, la ka long paralok parajor, bad wat ban ai ka jingshakri kaba dohnud ka mynsiem ba shisha sha U Blei. Teng teng da kaba burom kren ïa ka jingshisha. Haba ngi don wat ka jingïaseng lang, lada slem u nongkren bad ka jingïaseng, kita ngi la khih ngi la ksar. Ngi la pyni saiñ lane ki dak da kumne da kumtai. Wat ki don ruh hangne hangtai ba wat ka jingïaseng ki balang ka jong ngi, ha kaba ki nongïalam jingïaseng, ha kaba ki pynïaid ka jingïaseng, bad ha kaba ki ai ka namar jingrwai, ki kham sngewtynnat ban ai ïa ka jingrwai kaba don tang shi dkhot. Lane ki chorus. Ba lada dei ban rwai ïa ka jingrwai kiba ki nongthaw jingrwai ki don bun ki dkhot. Ha jaka ban rwai baroh ïa ki dkhot kumne ban long. Hynrei ki ong rwai noh tang ïa kata kata ki dkhot. Balei? Namar ba ban don na ka jingshakri Blei ruh ngi sngew kam da don por shuh ïa ngi ban pyndep ïa kita ki bynta kumba ka dei ban long. Ngim don por shuh bad kawei de kaba ngi lah ban ong kaba kham sngewsih shuh ka long ba ngim don por shuh ban ïakren ban ïasyllok bad U Blei, ban ruh ban shah ha ka jingïalam bad ka jingpynïaid ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, u ban pynïaid ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Hynrei ngi leh ban control ïa U Blei da ki remote control ki jong ngi. Bad don ruh ki por kiba ngi shu ai miss call ïa U Blei. Namar ba ngim don por ban ïakren bad ïasyllok bad U Blei. Haba ai miss call ngi sngewthuh ka pyrthei media mynta, ka pyrthei mobile kaba ngi pyndonkam. Lait noh kaba la sngewthuh jingmut lypa, hynrei bunsien hi ki ba ai miss call ka mut ba kam dei ka kam kaba donkam. Hynrei lada ka kam kaba donkam ym dei ban ai miss call, hynrei lada ban shu phone beit, kren beit ïa kaei ka jingdonkam. Hynrei ïa kane ka bynta bunsien long briew ngim don por shuh. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ha kitab Isaïah 55:6, wat phi ïa U Trai katba la lah ban shim ïa u. To kyrpad ïa u katba u dang hajan. Nangta ngi lah ban ong ba ngi im ki sngi kiba eh bad kiba buh ïa ngi ka jingartin bad ka jingkyrmen ha kan sha ba phai ka jingim ki briew ki sngi, sa ban ong ba kam dei pher shuh ïa ka jinglong jingman, ïa ka jinglong jingim jong ki briew, jong ki khun Israel ha ka por ka jingïathuhlypa Amos. Bad ka long ka jingjyllei jong ki kam sniew kaba ki briew ki leh. Ka dei ka jingsniew ba bun jait ki ker tawer bad ïalam bakla ka jingim jong ngi kiba long kum virus ba triem bad ba shyrkhei bha ha kine ki sngi. Ha kane ka bynta nga ngeit ba bun ngi, ngi tip bad ngi sngewthuh, ngi ju kren shaphang u virus. Ba haba une u virus u dei u kynja khñiang ba shisien ba la rung khamtam ha kine ki kor computer kaba ngi pyndonkam. Tang kata hi ka computer kan sniew ba la donkam ban don da mano re mano kiba nang ban pynkhuid ïa ka. Lym kumta, ym long shuh ban pyndonkam ïa ka. Kumta ruh kine ki sngi i ba u khñiang virus ym tang ba u rung bad ban pynsniew ki kor computer ki jong ngi. Kiba don ki sem ka jong ngi ha ki kam jingtreikam ki bapher bapher kaba ngi pyndonkam. Hynrei nga sngew ban ong ba une u virus u la ïoh ban rung ha ka jingim ka jong nga ka jong phi shimet shimet kine ki sngi. U la rung ha ki kam, ha ki jam. U la rung ha ka jingmut jingpyrkhat. Kat haduh ba la jan na man ki jait kam baroh. Kata naduh ki kam shimet, kam ïing kam sem, ki kam shnong kam thaw, ki kam imlang ka sahlang, ka synshar ka khadar. Ki jaka pule ki office sorkar bad kiwei kiwei ha ka jingïadei para briew, ba wat haduh ki kam jong ka balang ruh. Dei namar ka jingdon jong u khñiang virus uba long ruh kum u main kariang, uba la pynïap rynïeng bad pynïardor ïa ka long briew ka man briew. Kat haduh kine ki sngi kam don shuh ka jingïeit ka jingburom, ka jingïakoh kata naduh ki ïing ki sem bad ka jingïadei para briew. Une u virus jong ka jingsniew bad ka jingthala u la pynsniew dur ruh ïa ka long rynïeng ka jong nga ka jong phi kaba la thaw da U Blei. Ba kata ka long lyngba ka bam ka dih, ban bam ban dih ïa ki jingdih kiba sniew kiba pynbuaid. Ïa kine ki sngi ïa ka jingnang jyllei, ïa ka jingnang bun jong ki wine store kiba shisien ka sorkar. Ngi kynmaw ka la don ka order na ka sorkar kaba la hukum ba kito ki wine store lane ki dukan kiad kim dei, ki dei ban jngai la kumno kumno 200 meter na ki jaka mane blei, na ki jaka pule, hooid na ki hospital, ki jaka sumar bang. Ba la kumno kumno kaba 50 meter na ki surok bah. Hynrei ha kine ki sngi haba ngi phai sha kane ka liang ngi i ka jingnang jyllei, ka jingdon jong kine ki home delivery. Kine ki home delivery. Haba ki mih kine tharai katno meter ngin ong ba kin jngai. Kata ka bynta kaba ki dei ban leh. Nga sngew ban ong ba ka jingmih jong kine ki home delivery, kaba kine kiba ka jingjngai kam dei shuh kata ka 200. Kam dei shuh kata ka 50 meter. Hynrei ki la long syndon haduh ki tyngkong ïing. jong ki ïing ki sem ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Ka jingnang mih bun ki open shop, ne ki dukan kiad, kita ki wine store, kita ki wut wut, ki brand brand, ki tok tok, ki jai jai, kiba ïeng kynjreng harud jong ki surok bad ki shnong, bad ki home delivery kiba ong, kine ym tang ba ki la khring ïa ki bun, ïa ki khynnah, ki samla, ki rangbah. Hynrei ngim lah ban len, ki la khring ruh wat ïa ki kynthei ruh. Ba don kiba ngop ha kine ki jingdih kiba sniew, kiba long ka jinglehrain, ka jingpynïar dor ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ïa kaba la tip ïa ka kum ka ri tip briew tip Blei. Kine ki jingleh katno ka buh ka jingeh, ka jingnang mih kine ki home delivery kumba ong bad kine kiwei, ka la buh jingeh ki shnong ki thaw kumno leh haba ïa kem ïa ki. Kumno leh? Namar balei? Namar kine ki don la ka jong ka license kaba biang, ba la ai ruh da kita treikam kiba dei ba peit ban khmih halor jong ka bynta. Kumta kumno leh haba kine ki rung ha ki tyngkong ïing ki jong nga ka jong phi? Kiba shisien ong ha kawei ka rukom sngew kumba kine ki long ruh ha kajuh ka por ki nongpynkheiñ, ki jingpynkheiñ ïa ki dong shnong dong thaw. Ha kaba ki bun ki shnong ki jong ngi, haba ngi leit sha kino ki shnong ngi i tyngkreiñ ïa kito ki signboard ne ki jingmaham. Ha kaba ha ki kyntien ki jingthoh ba la thoh ha kito ki jingmaham jong ki shnong ki thaw ki jong ngi, kawei ka bynta kaba la buh hangto ka long, ym bit ïano ïano ban wanrah ne ban dih kiad hapoh shnong. Ha jingshisha nga ngeit ngam dei ba nga shu ong, hynrei ka long jingshisha. Ki la don ki aiñ shnong. Hynrei shaei kine mynta? Kumno ym treikam ïa ki? Te ka jingmih bun kine kiei kiei ha kine ki sngi. Ha kine ki sngi kine kiei kiei ki la long, ki la mih, ki la jlei kumba nga la ong haduh katta katta. Kiba la ktah shisha ïa ka jingim ki briew ha kine ki sngi ban pynhiar dor ïa kane ka jingim khamtam ha ngi lade bad U Blei. Lada ngi phai ha ka jingïadei bad u drugs, katba nang ïoh kem, kata nang jlei, kata duh ba don ba ong ba ka jylla Meghalaya jong ngi kan long kumta ka jylla mafia. Namar kata ka jingjlei jong ki kham sniew, ki kham thala, kiba ki briew ki im bad ki leh ha kine ki sngi. Ha kaba ki briew ki la klet ïalade ba kane ka met ka jong nga ka jong phi ba ka long kata ka ïingshong ka jong U Mynsiem Bakhuid, kaba u Apostol Paul ha ka shithi kaba nyngkong jong ki Korinth ka lynnong kaba 7, naduh ka dkhot 19 ter ter, ka ïathuh shai kata ïa ngi ba kane ka met ka jong nga ka jong phi jingshisha ka long ka ïingshong ka jong U Mynsiem Bakhuid kaba ngi dei ban ñiewkor, ban burom, ban rikhuid ïa ka. Ngi im ki sngi ba ka jingtiplem babha ka nang duh nang duh. Ki mih ki kam thok, kam shukor, kam tuh, kam thim, ba la phew jait phew rukom, kata ka wad kam wad jam bad kiwei kiwei khamtam eh lyngba kine ki social media, kaba ka jingshah thok shah shukor ki briew ki kynrei bha. Ha kine ki sngi ngi la ïakynduh katto katne ki samla wad kam wad jam sha kynthei, kiba plie ki la biang ka kyrdan ka jingpule ka jong ki, bad don ruh kiba la leh bha wat ki written exam ba la conduct da ki treikam bapher bapher katkum ki kam ha kiba ma ki ki apply. Hynrei kiba sngewsih ki ong, leh kum u pastor, wat ba la leh bha katno katno ïa ki written exam, hynrei ynda poi ka personal interview ba la ong ba dei tang namar bym don mano mano ba lah ban back up, bym don ba back up, lane bym don ba ïarap lem. Bad ruh bym don pisa ban ai kumta. Kiba plie ki duh ïa ka kam, wat la ki lah ban leh bha katno katno ha ka jingïaleh exam ka jong ki. Kaba kum kane ngi lah ban ong ba ka treikam la jan man la jait kam baroh. Kaba dei tang kito kiba don bor kiba lah ban ïoh ki lad ki kabu la kino kino ki jait kam. Hooid, khlem da kynnoh ne kynthoh ne ban kren pyrshah ïano ïano. Hynrei nga kren halor ka jingïohsngew bad lyngba ki khubor ba ïoh ban pule. Ba don ka jingong ba kane ki jylla bapher bapher ba ka ri India ba ki don ba kum ka jylla ka jong ngi ka jylla Meghalaya, ki don ki bynta ha kaba ka jylla ka lah ban leh bha haduh katta katta. Kaba long dei sha ka jingsarong ïa ngi kum ki nongshong shnong kiba ïa ban shong ban im hapoh jong ka jylla. Hynrei ngi lah ban len ba don ruh ka jingong ba ki don ruh ki bynta kiba ka jingtreikam jong ka jylla ka jong ngi ka wanrah ka jingsngewlehraiñ, ka jingjah burom kaba khraw na ka bynta jong ngi. Bad kata ka ki ong, la da phai ka liang ka bamsap, ka paw kyrteng hangta kaba duk. Bad ruh ha ka liang ka pule puthi ka long kaba sahdien, kaba shisien mynnor. Ngi kynmaw ïa ka Meghalaya kyrpang ka Shillong jong ngi la ñiew kum ka Center of Education jingshisha. Hynrei shaei ka dei mynta? Ka la jah bad ka la phet. Nangta ki kam klim kam awria, kam leh bor, ki jingpynïap ruh ki jlei bha, ka duh la jan man ka sngi leh sngew jingjah briew. Bad kat kiba jah, kham bun na ki ka jingim jong ki ka kut ha ka jingïap. Lada ngi phai ka hok bad ka jingshisha, nam eh nam ta ba duk bad ba don bor. I kumba kane ruh kam don jaka shuh ki imlang sahlang bad ha ki kam baroh. Kumta ngi lah ban ong ba dei na ka daw ba ngi sa ïohsngew ïa ka jingpyrta kiba mih ha ki surok, ha ki shnong ki thaw. Ïa ka jingpyrta kaba ki ong ki nongpyrta, ïa ka slogan kaba ki pyndonkam. Ngi dawa ïa ka hok. Nangta ki long ruh ki sngi ha kaba ki briew ki wad ka spah ïa ka nam ka burom jong ka pyrthei. Bad kaba kum kane ka jia bad rung da kaba burom wat haduh ka balang ka jong ngi ruh. Wat hapdeng ki dkhot jong ka balang. Ka la jia shisien ba nga la ïoh ban ïakren bad uwei u nongshai balang ha kawei ka jaka, bad ka jingkren ki kren shaphang ka jingkhia jong ka kam jong ka balang. Lada ngi trei hok kumba ka dei ban long, kim dei satia ki kam kiba sing, hynrei ki long kiba khia haduh katta katta. Bad kata ka jingkren, hei, kaba mih la ong ba uta u nongshai la ong ha u te kam lei lei. Hynrei kumno tang ban ïoh ïa ka nam ka burom kata ka la biang. Ki don kiba kum kita ruh kiba pyrkhat ha ka jingïadei wat ka jingim kaba ki jingman sim ha ka jingim Blei ruh ba ka dei ka nam ka burom ka ïoh ban rung ban leh donbor haduh katta katta. Ïa ka jingim ka jong iwei pa iwei bad kiba long shisha kiei kiei kiba U Blei um sngewtynnat ban ïohi ïa ka dohnud ka mynsiem kaba kum kata. Bad balei ka long kumta? Ka long tang ban bit ban biang ïalade. Ka sa compare la ka long kumno kumno ruh kam lei lei, tang ba nga bit nga biang ïalade marwei. Namar kata ka jingkylli ngi ka long, balei ba kine kiei kiei ki jia bad ki long? Namar shisien ban ong bad ban jubab ka daw baroh ka long ba dei namar ba ngi klet bad lyndet noh ïa U Blei. Ngi buh ïa U Blei shadien, sha rud sha kiar, sha kyndong sha kynshrot. Ngim shym buh satia ïa U Blei ba un long ha shuwa jong nga, ha shuwa jong ngi, ha ka jingim ka man la ka sngi. Ngi lyndet noh ïa U Blei ba ka jaka ban wad ïa U Blei bad ïa ka jingpynim ei kaba U Blei tyrwa ei ïa nga bad ïa phi. Pynban ngi leh ban pynlut ïa ka por ka jong nga jong phi ban ïa beh ïa ka nam, ïa ka burom bad ka jingsngewbha pyrthei. Kumba long ki khun Israel ha ka por Amos. Hynrei hapdeng kita baroh ngi ngoi ïa U Blei namar ba u long U Blei uba dap da ka jingïeit, uba kynrei ka jingisynei, u bym ju thew ïa ka jingpalat ka jingtlot jong nga, u briew uba pop, u briew uba jot uba rem, U Blei uba dap da ka jingïeit kaba ngim don ktien don thylliej ban thew ban woh ïa ka jingkhraw, ïa ka jingmaian jong ka jingïeit Blei ka jong u, kat haduh ba dei lyngba kata ka jingïeit Blei kaba maian ïa ka jong u, kaba la phai da u Khun uba marwei U Jisu Khrist wan sha ka pyrthei, ïa kaba ka ktien ka jong U Blei, ka gospel Ïoannis ka lynnong ba 3, ka dkhot 16, kaba baroh ngi ngeit ngi spell, ngi lah ban spell da ka. Ka pynkynmaw ïa ngi kaba ong, naba U Blei u la ïeit katta katta ka pyrthei, katba la ai noh ïa u Khun ba la marwei, ba uwei uwei uba ngeit ïa u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Kumta une u juh U Blei u dang ïakhot ïeit ïa nga ïa phi. Ko ki lok, ko ki para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu. Une u juh U Blei u dang ïakhot ïeit kumba la khot ïa ki khun Israel da ka por. U dang ïakhot ïeit ïa nga ïa phi ba ngin wan ban wad ïa ka jingpynim ei ka jong u, kaba dang tyrwa ei ha nga ïa phi haduh kine ki sngi ki por ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong shuh shuh, hynrei phin ïa wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ka hok jong u, te kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ma phi, ong ka gospel Mathaios ka lynnong kaba 6, 33 ka dkhot. Shuh shuh ngi lah ban kylli kumno mo ngin wad ïa U Blei. Haduh ka dur ngin wad ïa U Blei. Haba ngi wad ïa U Blei, ko ki lok, ko ki para bangeit, para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, ka mut satia ba ngin wad ïa U Blei tang ha kino kino ba long ka jingïaseng, la ka long ha ki balang ka jong ngi, tang ha ki ïingmane, lane tang ha ki jingïaseng, kino kino ki jingïaseng kiba lah ban sngewthuh kiba ngi lah ban ïoh. Hynrei ka jingmut ka long ban wad ha man ki jait kam, ha man ki por, bad ha man ki jait kam baroh kiba ma nga ma ngi, uwei pa uwei ngi trei ngi pyndep ha kane ka pyrthei. La ka long tang u nongbylla ruh ngin trei hok ïa ka kam bylla ka jong ngi. U Blei u don ha ka bylla ka jong nga jong phi. La ngi dei ki nongkhaïi, ong Amos ha kane ka kitab ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 5, u ong, ym dei ban pynheh ïa ka sekel bad ïa ka epha ban pynheh ïa ka sekel. Nangta ym dei ruh ban leh shukor ïa ka tarjur ka bymhok, ong Amos ha kane ka kitab ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 5. Ngin leh ka hok. U Blei u don ryngkat lem bad ka kam ka khaïi pateng ka jong nga jong phi ruh. U Blei u don ryngkat, u don bad ngi ha ki jait kam baroh kiba ngam donkam ban leh jer bin pa bin, hynrei ngi lah ban sngewthuh sa kdar. Kum ki briew, kum ki jingthew kiba im kiba kordor ïa ka jong U Blei, kaba U Blei u la thew ïa nga ïa phi, ha kaba ngi ïoh ban im, ban trei, ban ktah, ban kamai, ban kajih ha kane ka pyrthei. Ka jingkwah ka jong U Blei ka long, wad ïa ka jingpynim ka jong u lyngba ka jinglong jingim ka jong nga ka jong phi man la ka sngi ha ki kam ki jingtrei ki jong ngi. Kumba ka kitab kaba nyngkong ki Chronicle ka lynnong kaba 16 ka 11 ka ong, to wad phi ïa U Trai bad ka bor jong u, wad ka khmat jong u la ka sngi. U don lem bad ngi ki por baroh. Lada ngi wad ïa u, bad ngi pule ka shithi Hebru ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 6, ka ong ba u da ai ruh ïa ka bainong ha kita kiba wad ïa u. Kat kiba wad ïa u ym dei ba un ym ai kano ka bainong. Hynrei ka bainong kan long hi katkum ki kam ki jingleh ka jong nga ka jong phi. Hashwa ba ngan shong noh nga kwah ban ïathuh kawei ïathuh khana lehse kaba ngi lah ban tip bad ïohsngew. Ba kata ka long ma shisien ka la don ka jingkren hapdeng u Patsha Trajan, uba dei u Patsha lane u Roman Emperor. U la ïoh ban ïakren bad uwei u nongtrei ba don ha ka office treikam ka jong u, hapoh ka hima jong u, ba kyrteng u dei Rabbi Joshua. Une u Rabbi Joshua long kajuh ka por u long ruh u Khristan. Bad kata ka jingkren une u Patsha u la ong, Rabbi, ko Rabbi. Kat kaba ngi ïoh ban ïashong ban ïakren bad khana, me ju kren shaphang uta U Blei jong me. Bad me ong ruh ba U Blei jong me u long U Blei uba dap ha ka jaka baroh, kaba mut kaba kynthup ruh wat ïa kane ka hima rum kaba ma nga nga ïoh ban synshar ïa ka. Kumta, lada ka long kumta, ong na u patsha ïa u rabi, ba u da kwah te phi rabi ba ngan ïohi ïa U Blei kumno u long. Hangta une u rabi u la ong, hooid keiñ Kynrad. Ka long kaba shisha ba U Blei uba ma nga nga mane, nga shakri, u long U Blei uba im, U Blei uba shisha, U Blei uba dap ha ka jaka baroh. Hynrei to tip ko Kynrad jong nga, ba da lei lei ym don pat kino kino ki khmat briew kiba lah ban peit ïa ka burom ka jong u. Hangta ynda une u rabi u la kren kumta, kaei kaba une u patsha Trajan u la leh, ong ka jingïathuhkhana. Ha kata ka jingkren u patsha u la ong, lada ka long kumta ngam lah satia ban ngeit lymda nga ïohi shynna ïa u kumba u long, kumno nga ngan ngeit. Shisien pyrkhat ka la buh jingeh ïa u rabi bapli. Te hynrei da ka jingisynei, ka jingïalam, ka jingstad ba U Blei u ai ïa u. Hadien kata kaei kaba u rabi u la leh, ong ka jingïathuhkhana ba kawei ka sngi, ka shiteng sngi kaba shit, kane mynta ka jem ka sngi, kam long ei ei kane. Hynrei ha kawei ka shiteng sngi kaba syriem thik mynta 12 baje ka baje jong nga. 12 baje thik, ha kaba la ong uta u rabi u la ïalam ïa u Trajan ba long emperor, u ong, ïa Kynrad, ngin ïa leit shabar. Ban da leit mih shabar, u la ong ïa u ba un peit ha pyrshah ïa kata ka sngi kaba shit kyrang bha, kaba dei ruh ka shiteng sngi, kumba nga ong, kumba ka long thik mynta. U la ong, peit shatei sha pyrshah jong ka sngi, hangta phin sa ïohi ïa U Blei jong nga kumba u long. Kaei kaba la jia, ong ka jingïathuhkhana, ba hadien kata une u patsha, namar ba u kwah ban ïohi ïa U Blei, u la pyrshang bun bun sien ban khmih ïa ki khmat ka jong u, ban peit sha ki pyrshah ïa kane ka sngi. Hynrei kaba sngewsih ka long, namar ka jingshit kyrang jong ka sngi, mynta ba la ka jem ruh ngi ïa kup shatri kumne. Ka daw ka long ba don ka jingshit. Namar ka jingshit kyrang jong ka sngi ka pynlong ïa une u emperor ne patsha ba um nud satia, u ong, ko rabi, kumno ngan leh, ngam nud ban peit ha pyrshah jong katei ka sngi kaba shit kyrang. Hangta kaei kaba u rabi u la leh, u rabi Joshua, ka jingïathuhkhana, u la ong, ko Syiem Kynrad, lada wat tang ka sngi kaba long kawei ka jingpynlong ka jong U Blei, hynrei phim nud ban peit ha pyrshah jong ka. Kumta te kumno keiñ phi nud ban peit ha pyrshah ïa ka burom ka jong U Blei? Kata ka dei ka jinglong briew ka jong nga, ka jong phi ruh, ba bun sien ngim sngewthuh ba U Blei u don lem bad ngi ki por baroh. Bad u im lem bad ngi, u ïaid lem bad ngi, u tip hangno ngi im, ngi long, ngi man. Ngi long ki briew kiba kumno, u tip lut ïa ka ïaid ka ïeng, ka shong ka sah, kaba hapoh, kaba habar jong ka jingim. Namar u don lem bad ngi ha ki por baroh jong ka jingim, kaba ma ngi ngim dei satia ban sngewthuh bakla ïa kane. Kumta khnang ba ngin ïoh ïa ka jingpynim kaba U Blei u tyrwa ïa nga ïa phi, ma kata ka jingkhot ka long, to ngin wad ïa U Blei. Ïa kata ka jingpynim ei kaba U Blei u tyrwa ïa nga ïa phi. Ym da kita ki lad ki jingsngewbha pyrthei. Ym da kaba leh ïa kiei kiei ki kam sngewbha jong pyrthei. Da kaba bam, da kaba dih, da ka thok ka shkor, ka tuh ka thim, da kaba pynïap briew bad kumta ter ter, ki long ki lynti ki bym dei. Hynrei ka jingkhot ka long, to ngin wad ïa ka jingim ka jong U Blei. Da kaba ngin ïit ïa lade, ngin ïohi lade kumba ngi long. Bad kumno da kaba ngin bret noh ban aiti thymmai sha U Blei, ban bret ïa ki synrum, ïa ki jingsngewbha pyrthei baroh, kiba bunsien ki wan ban thame ban khanglad ïa ka jingim ka jong nga jong phi ban shakri ïa U Blei. To ngin wad ïa U Blei. Da ka dohnud baroh, ba ka ktien jong U Blei ka ong ha kitab Deuteronomi, ka lynnong kaba 4, 29 ka dkhot, kitab Jeremiah 29:13. Bad phin wad ïa nga, bad phin shem ïa nga, haba phin wad ïa nga da ka dohnud baroh. U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingsyllok na ka ktien kaba khuid ka jong u, namar ka burom jong u. Amen.